Hynrei kiba bun eh ki nongkyrshan ïa la pop dei ki riew paidbah. Ka jingpynsawa sur ka jong phi ka ai mynsiem ïa nga. Te kumta, shuwa ba ngan jam sha ka jingkren, nga sngewbha ban ai khublei ïa i chairman. Nangta ïa phi baroh ki paidbah kiba don hangne, naduh ki hep barit, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, baroh nga ai khublei kyllum lang ha ka party UDP. Nangta nga ai khublei ïa i President Rangbah jong ka UDP, ba dang shu dep kren mynta, nangta ïa i MLA jong ka Mawkyrwat, nangta Mawngap, bad ïa i Nongpoh, bad na Mawsynram. Kine ki rangbah ki la wan ban pynshngaiñ ïa ngi hangne hapoh ka Sohiong constituency. Te kumta, ka dei ka sien kaba ar ba nga ïoh ban wan ïuh kjat biang ha kane ka madan. Ha kaba nyngkong nga wan bad i Maheh, bad mynta ruh bad i Maheh biang. Balei nga ong kumta? Ka jingkhraw jong kane ka jaka ka par kylleng ka Ri Khasi, kumba nga la dep kren. Namar ba ka dei ka area Dingïei. Shaduh sha Mairang nga tharai da ïa pynthor da la ïa u trai dieng ba la kham irim ta ïa u dei thied Dingïei. Sha Bhoi ruh kin lap kumta, ngi sha Rangskhen ruh ngi lap kumta. Kumta ka dei ka dong ka thaiñ kaba pawnam tam baroh kawei ka Khasi Jaiñtia. Te kumta ka jingwan jong nga hangne ka long ba ngan pynshai halor ka jingkawang lem kitei ïa nga. Dang mynnin, ym don lad shuh da kumwei mynnin mynmiet. Hangtei hapoh Mawpun ki la jer da ka kyrteng jong nga, ki ong ha nga ba ngin pynkhih na por Rangskhen, ngin riam da ka nar ïa u Amazing hane. Da poi hapoh Nongur kumta hane ngin khreh sa ka ktang suloi, da poi sha Lyngkhoi ngin phah beh sa da ki ksew, ngin sa siat syndon. Ngan ong ïa phi, ngan ym sheptieng. Lada phi phi dei u hero, nga dei u superhero. Bad lada phi phi dei u wrestling lane u wrestler, nga pat ngan dei u UFC fighter. Nga ong kumta, haba nga kren ïa ka mat jong ka jaitbynriew, ngan ym sheptieng ïano ïano ruh em. Lada phi khreh da ka ktang suloi, lane phi khreh da ka tup ka man ruh, ngi la rai beit ban pynjop ïa u Bah Pup na Sohiong constituency. Mynne nga wan meeting, nga ïaid da kato ka meeting ba long meeting u Samlin hapoh Rangskhen. Ha ka por ba nga leit ma nga ki kwah ban ong ban block kali. Ma nga ñiah hi nga peit kumto na. Nti. Sheptieng baroh, pynlait pynlait me, pynlait pynlait me. Kumta nga ïaid bha na surok da kaba rangkhi nga leit nga leh. Ka jingsheptieng hapoh Rangskhen nga la dep ithuh. Long ka meeting long. Mynta bym long ïa la shuh, ngin pynhiar beit da ka rally kat haba leit hangno hangno. Hynrei ngi paidbah ngi la dep start. Ynda la dei ka 10 tarik ban thep vote, man ki polling station ngin pynrally ïa ka NPP. La kine ki dei ki buit jong ka jingpynsngewthuh bakla, ka jingpynbieit ïa u paidbah. Namar ba kane ki dak ki shin ki la nang paw katba dang ki sngi. Ngi i kumba nga kren kata ïa Umsaw. Kato ka banar kaba kren. Ha ka por ba kren kiwei kiwei ba long meeting te kawei lyngkut. Kam lei lei kato ka banar. Mar syn kren u candidate ka NPP ka khliap shadien khuep. Kato ka dei ka signal. Nangta sa kawei hangtai hapoh Mawlum ruh. Ka kheiñ ka shuki ka la lyndang shadien kram. Kata ka dei ar. Bad nangta ki jingpynshai sa kiwei kiwei ka long kumne. Kawei pa kawei ka constituency kaba uta u Bah Duh Prestone u leit ïalap election, ki candidate ki rem beit. Ngi la dep ïohi hapoh Mawlai ruh i leit ban ong hangne ngi pynbieit man ka 5 snem, ki ngop man ka 5 snem. Leit candidate ka NPP. Nangta u leit shathie shapoh constituency u Bah Paidang ruh kumta. I leit ban ong hangne ïa u jong la jong te ngin ai um da u Sintex, ïa u jong kiwei ngin ai da itei bilor ba stek barit barit. Te kumta kram shathie ruh. Mynta hangne hapoh Sohiong ruh kumta ngin leh. Bad sa kawei ka dak ka shin ngan ong ïa phi. Une u candidate jong ka NPP mynta ha ka por ba u phet na ka party HSPDP. U khlem phet da ka lynti kaba dei, u resign ha ka por MLA um pat kut, u resign jump noh sha ka NPP. U ïeh khun swet noh ïa ki paidbah ka Sohiong. Bad ha kata ka por ba resign ki don lai ngut kiba ïa resign ha kajuh ka por. Uwei dei na Mylliem, uwei dei na Umsning, bad uwei dei na Sohiong. Hynrei kita ki arngut da ki ïakhun na poso, da ki ïakhun ïa kane ka election. Na poh Umsning ruh wan ba lai, uta uba na Mylliem ruh wan ba lai, bad une uba Sohiong ruh un wan ba lai, da long kaba la election ban briew syndon. Bad ka dak ka shin sa kawei pat ngan ong ïa phi, ka UDP ka shait ju dei ka party kaba don bok bha ban ïakhun ïa kum kane ka jait election. Balei nga ong don bok? Ha ka por ba khlad i President Rangbah mynshuwa, i Doctor Don, shah thie shapoh constituency, hapoh War Shella, shah thie mar ïakhun beit election ka jop ka bom. Bad haba khlad i Bah S K Sun ruh da ïaleh biang election, jop ka bom. Nangta haba jop noh uwei na ki MLA na ka party Congress sha ka party NPP, nang thie na poh Ranikor, ïaleh election beit shi thie, jop ka bom. Te mynta ruh ka dei ka nuksa ba ngi hangne poh Sohiong kum kane ka election kan jop ka bom. Ngi la sngewthuh kum ki nongshong shnong. Namar ba kylleng kylleng haba ngi leit ym don lyer shuh. Hapoh Rangshken ki la sdang ban her man kat ki shnong, ban ong ngin ai noh 10, 20, 30 hajar. Hynrei kita ki paidbah jong ngi kiba stad, don u briew ïa kup dengor dengor i jaiñ tamo hangne, ko mei, ba na shim noh da ka nang mis 20 hajar. Ong kumta dang i riam bha ngai mei, ïa sa ruh to to. Ïam rem. I barit ri ak ri sta mynta ba ïoh pisa NPP, ri paidbah ba stad jong ngi un ym bakla shuh. Namar balei ki hap ban leh kumta? Namar ka jingrem kan long kaba rem kput mynta. Ngi la dep sngewthuh shai ba mynta ngin tam kput, mynta ngin jop. Ym dei ba ban ong ba ngi la jop kumba ong i Sam Metbah mynta ba ngin shu shong suk noh. Ngi hap ban trei shitom. Ngan ïathuh khana ïa phi, namar nga mynshuwa ha por ba nang leit skul, naduh na klas 1, ter ter nga leit duh klas 8, 9, 10 kumta. La klas 1 nga long ba nyngkong, in ïong hikai ïa nga ïong, da leh bha noh. Kumta la long ba nyngkong ruh hap leh bha. Da leit klas 2 ruh long ba nyngkong, ïong phi da leh bha noh. Kumta shi kumta, klas 3, klas 4, klas 5, haduh klas 9, 10 ruh kumta ïong leh bha shi leh bha. Long ba nyngkong shi long ba nyngkong. Hynrei nga ong ïa phi, ngi tip ba mynta ngin long ba nyngkong beit. Tang ba ngi dang donkam ban leh bha. Kata kawei kaba nga kwah ban ai nuksa ïa phi. Bad sa kawei pat kaba ngi sngewthuh ba hangne ki thaiñ dang don kito kiba ong ban leit kyrshan ïa ka party Congress. Kaba nga kwah ban pynshai bha mynta ka long, nga la dep ban wan mih shatei sha u president ka VPP, nga ong sha seh phi phin wan sha Sohiong ban kyrshan ïa u kyrtong Congress. Hynrei u ong to jai, ngan sa jubab. Ngi la ïohi ba ha kito ki social media u ong ka dei tang ka kam thok, ka kam shukor, namar ba ïa ka waitlam ba khlaiñ bor jong Tirot Sing ym lah ban ong ai ka ïa leit pam shatei sha Sohiong. Ka waitlam kaba khlaiñ ka pam tang ïa ki riew ïaleh ba pyrshah, ym lah ban shu ong pan kai. Ngi la dep sngewthuh shai ba na ka liang ka Congress ruh ka thok. Bad mynne mynstep la ïaid kylleng kylleng ka shnong Mawmaram ban pyni hangne ba nga ruh nga la kyrshan Congress. Ha ine mynnin janmiet ka wan party Congress hapoh shnong ba don ma nga. Ne nga don lang hangta namar ba dei ha shnong. Wo ki shon dur ki ïong mi ruh la wan lang baria, ki sdang ban pynthame. Ngan ong da lei lei ruh hem wat pyndih. Namar ba kine kiba sngewthuh bakla ïoh dang don ba nangne napoh area Dingïei ban ong nga thep Congress. Kumba nga ong baroh shi katta, tong dei um hapoi da bor syaid, barit kumta dei um syaid, leit sha jingbuh um pyndei dei shympriah, long hi kajuh. Namar ym poi shano shano, ha u 2018 ngi la mad ïa kane. Kiba sngewtynnat kiba ong kane jingsngew dei ïa i Bah Juda. Ym dei ba nga kynthoh, hynrei ka jingngeit bieit jong ki briew. Ki leit thep i Bah Juda, ynda la dep thep mynta aïu, loi loi. Te mynta da phi leit ban thep ïa kiwei kiwei ki party khlem ka jingwan ban kyrshan ïa ka UDP, nga la thikna poi loi loi. Hangne hapoh area ngam kwah ïa phi, ngi ong ale lang seh. Ka party UDP ka pdiang kylluid ïa u paidbah ka Sohiong constituency. Lada dei ha kano kano ka por, ngin ym ong ba wan nadien ne ba wan na khmat, ngin ïatrei kajuh, ngin ïaleh kumjuh. Ngim ong ne ba phi la wan hadien ngim kheiñ briew shuh. Ngi pdiang kylluid namar ba u candidate jong ngi u dei u briew ba sngewrit, u dei u briew ba sngew ba sngap ïa ka jingkren lem kiba rit kiba riap baroh. Te kumta ngi wer ïa ki namar ba ngi la sngewthuh shai ba ka jingpynïasoh jong phi kan pyntam kput shuh shuh khnang ba kane ka jingkor jong ka NPP baroh ka la long la dep bad la kut noh. Balei nga ong kumta? Namar katba mih ki sngi ki nongkyrshan jong NPP haba ki ai jingkren kumne ruh ki la pyntuid u thylli. Iwei i nonglawmei i ong ne, phim ym lah ban im tang shi sngi khlem ka NPP. Ong kumta. Kane la bakla. Hangne ngin sa ïoh ka jingjop ha ka 7 tarik. Te la bakla hangne ngi ha ka 13 tarik. Ka jingpyntuid u thylli ka la ïalam lypa sha ka jingjop. Nga pynshai ïa phi kiba nang mut ban kyrshan NPP hangne. To sngewthuh ïa kine ki dak ki shin. Namar paidbah nangta ki khyllung khynnah kat shaba lait ki la byrta ha ka bom ha ka bom. Wei ba la risa ki khynnah ka jingjop man ka election ka dei kata hi ban rah ïa ka thong jong jingjop. Lada phi dang pyneh phi sngewmeng ka jingjop jong ka jingshah rem ka la poi sha phi kiba dang kyrshan NPP. U paidbah jong ngi hapoh Sohiong ha Lyngkhoi mynta ki trei shitom ha. Hynrei tang kawei ka jingshah pynbieit ban ong. Sha ta sha Lyngkhoi ym don briew shuh, sha Sohiong ym don briew shuh, ka dei kam thok. Te kane ka long ka jingkyrpad kaba ïadei bad kane ka kali kaba dang shu dep pynbna shen mynta. Ka kali kaba don ïa u nombar ML 05K 5587 bad ka kali kaba don ïa u nombar ML 04B 3095. Kane ka kali kaba ïeng ha phyllaw ïing jong ki paralok bad kine ki paralok ki la mut ban mih ïa ka kali ban leit shim dawai. Hynrei kim lah ban mih. Te nga kyrpad ïa kine ki driver jong kane ka kali kin sngewbha ban leit pyllait mardor khnang ba kine ki trai jong kane ka ïing ki lah ban mih. Khublei shibun. Ïa, da la ri spalat ka push ka lut ym pdiak mo. Ngi la sngewthuh shai. Namar ba u paidbah jong ngi haduh kat mynta phin ym lah shuh ban thied. Naduh kylleng kylleng phi ïohi ne em kito ki jingong ba sha Rangshken katta ïing ki la wan pynïasnoh. Sha Lyngkhoi katta ïing ki wan pynïasnoh. Hynrei shu pyndeng muffler ïa juh shi juh pat. Ngi nong Rangshken ngi la dep ithuh. Namar ba kat nang mih ki sngi nangtai na poh Mawthuan nga dang ïohi mynnin ki wan khublei ïa nga dang lai ngut saw ngut ki ong ïa ba wan thymmai. Hynrei ngim ju pynwah muffler. Hynrei kiwei kiwei ngan ong ïa phi tharai ki leit mynstep te. Ka don ka ïing kumne, thaba ka sngi nadien. Ïa kane ka ïing ruh, kane ka jong nga, kane ka syrngiew ïing ruh dei lang. Kane ka dei ka kam bieit ka kam thok. Namar ba balei ka khih win kane ka NPP shapoh Sohiong. Ïa ki la ïa sohsat ïa nga. Ki kren ki kynther, ki ong ni toi myrsiang ngin sa teh dei tyllai ïa nga, ki ong te. Kin ïarap kumta ngan kam pher. Ngi hun la ngi ïap namar ba ngi tip ba ngi ïap na ka bynta kaba bha. La ïa. Ngam tieng ïano ïano. Ngam tieng ïano ïano. Namar ba ngi la dep sngewthuh ba ngin poi beit sha thong jong jingjop. La phi kren sa kumno kumno ruh, ngin ym riej, ngin ym sheptieng. Namar haba nga kren baroh shi katta ruh nga ong. Nga kren ïa ka lynti ba kan im ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga la ong te ai lad ïa ki party ri lum. Namar ba ka party ri lum lada bakla shisien dang lah ban pynbeit. Hynrei kiwei kiwei ki party phin ym lah de lei lei ban ong ba phin leit batai stad ma phi namar ki president ki dei na shawei shawei. Kumta mynta ngi la rai ba napoh Sohiong hi ngin ai beit Bah Pup. Ba ngi hap ban ïaleh pyrshah bad ka dei. Sa tang kane kawei kaba nga sa ju ong. Ba kata ka pisa ki ong hangne ngin bomb blast. U paidbah kumba ong lada ki ong ngan bomb blast, ngi ruh ngin bomb blast. Te tang ine i kyntien ba khyndiat namar ba ka por kaba lyngkot ngin sa ai sa kiwei kiwei pat ki jingkren kiba ngin sa ïathir bha halor ba phin ym lah shuh na kumwei kumwei ba bun bha na ka party NPP kin sa wan ban pynïasoh, na ka party Congress lei lei bun bha na kiban sa wan pynïasoh napoh Sohiong, na Lyngkhoi, nangta na ki area Lawmei shane, shapoh Kreit, na Nongpathaw, ïapoh Kynton Mynnar kiba dang mut ban thep shawei shawei kin nang bun bha namar ba ki la pyrshang ban phone tok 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 namar la sngewthuh ba ka dei ka kam ïaleh ka jingjop kan dei ka UDP. Te ha ka bym.